Arngut ki beriu kila syakem no ryngkat ki tiar siat bat kadok hati na kawe ka shnong kaput hapok Ri Bhoi District. Ya kini ki arngut ki belatip kerteng kum ukweri nias mukti arpenyo bat ujetril umba lai pu arsnya merta layo ban bat de ki nong shnong jong ka shnong mau pedeng kapadan ha kaput ka Assam Meghalaya ka bahap hapo siang OP Ri Bhoi District ha kamit sngiba ar balala ha kabakila yo ban kurup ru ya ki arti ki sulai shnahi lembat kadok hati kepala that terkong ong ke kubor pulin. Hadin layo ban pelat no ya kini ki arngut na ki kti jong ki patba ha ke balaya lam syaka jaka sumar ban kemi benia halor ke koi ke khia ke jongki. Ya kini ki tiar siat kumju ya kini kadok hati la kurup no na ka benta ban eksamen benia ong ki pulin. Na kalyang ki he katanat forest ka Sunapur range ka bahap hapo Kamrup East Division Basistha Guwahati ki pentip ba ki dan hadu artili ki hati ki balayap nadu benai naiwing arjar apsang ha ka ba ka wei kini ki jingyam kala jia ha ka katnril trik naiwing arjar apsang bat ya ka weipat ka metyam lalap din ha ka kat pratrik leber arjar apsan bala subajur ba kini ki briu kila bendan kti ha ka basiat merat bean. Halor kani ka jingja la register case hapo Khanapara police station ber ka jingto kit kadang ya syakman.